Kakanhon ki kali kamay kajala po kalama jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles kala kan thoting e yakoi pat kaseng kali kamay kabala lit hi bandawa pin kiyo tang yakabay kali naka DC hinin kasni pale kaloi tarik urum phang aracara powe kinong yalam ka Joint Action Committee kila ong baka jingle jong kinong yalam ka All Meghalaya Commercial Vehicle Owners and Drivers Association kala ben pitar jur ya baro ki babala kali kamay ki balateng khoting e ban pendawa no ban penhiar kabay petrol Habekra bekilar pathai ku bor chairman ula pen pai ka jingle jong hini ki kinhun kalong ka bamla satya ban pediang bat ki dei kum kini ki jet breu ki papen thot bat pen tranno ya ka jing yakhi bandawa ya ka jing bha jong ki babun pausa hi mo blakran da ki driver man na hangne la boy bor khoi la dom ha yang kum ka karteng hi wejan tek mu da dei sha wejan jong ko man te ya kata tu dainam dei pa wejan jong ko man te kasong ho namar ki pa ba te ngani tu ipik la dom si se mana te nagalyang ga jonga kalong ong su ya ka e ka ba ka jing pharia te la don lupa ka gomen te kamut hi ban pharia ban pentlot ya ni jing ki jong ni na don hi ban ong man kran ki ban ta ba har ju ko por balik ki ka DC mo ka te ka hajing si sangi snow ban ong ba kala de ba DC blok tong kmat ma mo ka kayes dengan itu hajing sa habang submit ki da puli lo tonto mi ong ban ma di khajna ju ikot kali ru kunjo nembe ban ma bi kot ye ki khajna namar bala impose 100% taxes yang ki try kali ki nongbo kali nalu ki bus ki sumo ki tourist ta ki local taxi ki auto rickshaw kumta ter kenre mi ong ba la kunuk no government kali ban perkhan hapreng ka kani ka pandemic pin impose 100% taxes kalong ka ke ba ngim so na te tang di ta hi kalong ba ngi te nya be sakmat e jingi ki jumi ba nga kentu sa sisen ya ki try kali le kham ta laga ki note ban ong ba kin ayu shabi ki jongki ban thanya ki driver ban mi sasrok te ka de ka res ka jongki mo namar ba khaba ong nang ngin nang ya ki ka pangin pat yo e ka ho te lada manta lada ya ka hok ka jongi la sa pandon kam baklano pat hakum kini ki riu sim kabu manta mo ki ba mut ban pharia ya ke ban riu ka jongi ba mut ban pharia ya ke jinglong tali ke jongki tran pinang nya kali ngasudai ban ong ba nagalyang ki try ke di man suthu kham ha